CCTV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Arox 155, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Nang banlat na kajingsha ben ba kajingsha kan tho ka Sorkar jila kala pha Maramot Shimiet ya ka Surok ka bapinya so na do Mawlai Mawroh teter shadu ka Surok Shillong bypass ka bala jot rathai hadu ka takata kad hadu bakala pen sertok ya kinong let nongwan bad iki kali ki badai banya lingba na ka ni ka Surok bad khamtam e ya ki kali ki bakit iki samla ki bawan na ki we ki jila banlet ya shimbanta ha ka limpung ya le kai North East Olympic Games kabla long Hamadan jong ka Sports Authority of India Nehu campus Shillong ka Surok kabla kham jot bha ka long khmat ka PHC Mawroh tat on da poy khmat ka yeng dorbar jong ka shnong Mawlai Mawroh la sakhi ba shiteng miet kinong trai kila tep do khindo ya ka ni ka Surok badya ki benta badang sniu jong ka Surok badang shna thamai na Mawroh ter shamau kan ro tang bandarap jot ya ka jot ka pe jong ka ni ka Surok Shimiet